sasisian pat kani keski kabakrau ya kejong play ai ko play pi ha ka kerteng batyang tam jong tribe nang penim jong Jesus Christ but ngin yesim talang ha ka jing skri kejong play kani kejan mit but ai ngu play pelon kat ban ngi lingba jong kani katayo hi baro istio wakum ke jesang samlang layo pen dap ik program ke paper but ingin skembo play unker kulang yangi hakani kapor kat bangin syakri lang yu play hakani kejan mit pa mun sim ko jong play undor kat ban ngi unyelam yangi nado pasdang padu wai no jong kani kejing steng jong ngi tung ini pendam play hakani jing duai ko play ko pa jong yu ba beneng sa sisian pat ko kanrat akan dikajan mit akan nok phai jong kan diksngi ngangu yemi ablay nambar pamem semle ino ingi kijing sang semla lingba jong kan dikatayo hi baro kawe tayo baro si tayo balik no melakar ku bermelayalam ingi yaki program ke paper pan ngi scam ablay bumen sim ku jong me unang ira kerkulang ingi ke kapor ba ki benta baro ke bangin pendap kin long hapok jalam kijing kerku jong me Sengau ablay jikot kepat skri jume, mak pelapun siam nak sengini bikini orang pan ketang Jesus Christ mentas arta bom skru, amen. Ngin ya peteng ya kejing skri kejungi kini kejan mit, dak nembar jingwai keba arspa nriu popra, parhadian jong kini kejingwai, dan kerpat ya iwe niki kun samla jong kebalang, imastar Costa Rica sun, ben yelam yangi agba puli nak ketin kejong play pat kejing duai. Kenbar jing rai arspan rupra labba jing kerku tu ai rai tuan pan kerku yangi daga por ka jing ai
ta shwa binyi lang hublei ke jing duai an pesngau kat tu kat ni na ktien ke jong blei ekwa pila ban shem na ka shiti ke ban kong yo anis kan long ban kan kong ke baar kat khot ke bakhat san ma ke khan riu bukum ju ru na ka gospel kat kum yo anis kan long bakhat nyau kat khot ke bakhat sao bat na ka shiti jong pol shikinong rum kan long bakhat ar kat khot ke baar ktien gi ba ong kum ni piwat it ya ka perthai lemni ya kita ki ru ki ba ha kata ka perthai lada unu ru u it ya ka perthai kata ka jing it ukpa kam don shu ha u naba baro ka ba ha kata ka perthai ka jing kwa bra jong ka do bat ka jing kwa bra jong ki khmat bat ka jing sarong thala shapang ka jing em kamlong na ukpa henrei na kata ka perthai kalong bat kata ka perthai ka ya jano ba kata ka jing kwa bra jong ka henrei utau bale ya kamon ublei uyaisa pomjukun ya kata ka ktin jongme ngala IT haki kata ka perthai di kala shuniki naba kimlong na ka jong ka perthai kumbanga ngamlong na ka jong ka perthai batuat penyesriem ringkat yalade bakani ka perthai henrei tu pin kala durno yalade kain ta ka jing penthmai ya ka jing mut jong phi khnang ma phinyo tep ka ba kumnu ka long kamon ka jong ublei ka ba bha bat ka ba pin sobha e bat ka ba janai di tu blei nyo bangker khui kini kitim la pensngo ni kapor nyelek lang blei jing duai ablei ku pa jing ba beneng sisien pa atrai hakane kapor jo kani ka no pha jo kani ka sngi ka ba khrau ka sngi ka ba kentang ka sngi ka ba khu e ka jong me ni sngo ban ai ngu ya me au blei ya ka ba me melas doringkat ba ka jing im ka jongi hakane ka tayo hi baro si tayo bakum ka ji sang samla layo ya ka lat ya ka bangini simenta man pendap iki program ki paper lingba jong kani ka tayo hi baro ka we ni da ai ngu e ya me atrai namba ba ka ti ka jong me ka yalam mingi nadu ka bangi sedang bat hadu kani ka por kani ka khlip mat ka ba menta oi wat la kani ka jinglong jong ka im lang sa lang ka bangi ngi im kani ki sngi ki por ka ba menta ya ka ba kani ka knyang jingpang kala sara jan baro kiri ya ka perthai hadu shini ka jalla ka jong iru lengi ai ngu ya me au blei nama mai ra ka jing ip ka jing isnai ka jong me midang ailat badengi atrai ya ka bangin yo ya ka bangin syakri ya me lingba jong kani ka sngi ka ba menta kani ka sngi kamtam kumak GGP assembly hi baro ka we kayo ban rakhi ya kani ka youth sunday ya ka kum ki para samla hala ka jong ka assembly hi ngiyo ban pendap iki program ki ba pher ida dawai atrai ka ba me mendan kat bala ka jong ka jisang samla hala ka jong ka assembly bala kum juru ha ka sinod bat hadu ki district ki balang ki paper ki bai pendap ya kani ka ju ka program ling ba jo kani ka si ba me menyalam me ki ku trai da ka bor ka jing yalam umsim ujong me bagai ege baro ka bangin yo ban pendap kan long ku trai ka jingir khu ya baro i ki basngo ki basngap ya kani ka kubor kham tam kani ka por ka ba menta abasa khendiat por ngin yo ban sngap ka kubor ling ba syakri ujong me ling ba jong kani ka janmit ka ba menta ya ba me melawan lam kani ka por ku trai oi ulang tang ubreu ndre ka jing penjanai ka re ka jong me ku trai tu pensum pensle yu udu mensim jong me bakhnang ga ege barok ba mi na naksentur ka jong u kandalong ku trai ka jing persat mesim ka jong me ngidwaya ka ba me ku trai mindaringkat ba ka por mang sa barok jong ka jing sekri ka jong i namakini barok ipan mi bukti tang kasang ti ben bor ka jong me u Jesu Kristus bulan pen im jong i menta bat sedu gi bam jukut ru amen. Tu blei kut khu ya ki benta bal pen sko ki por nak tin ka jong blei ka jing duai te ka por nak leng jong jing sang samla balang presbyter mongam ni pen pa ku jing sukmen ka bakrau e ya phi pastor ba phi la plai ka ni ka por ka ba koror ka jong phi ban ron kat bat ngi ku mu jing sang samla ka ni ka jan mit ban ai ka jing slok nak tin ka jong blei bat ngangai scam mo blei un ron kat bat phi lingba ka khubor wapin sngo wapin sngo preng jungi kini kapor kindalong syak ki jing bam ki ban te jing long ki jing im kam jam sim ki jungi bat ngi duai bo blei unyalam ye phi lingba jong kini kapor ti ha kini kapor nan khot nei pastor BS korba ba ai ki jing slok preng jungi ha kini kapor ningkong e ngai ngu yo blei ya ka ba ula iPad hangi ya ka ni ka por ka ba kordor ban ya sha skor ya ka tin ka jong blei
ngai kublai pi baro kilong kme kilong kapa kinong sarai jong kabalang hangni kabalang maungap kitu baro kibas ngap na kiyeng kisem bat kerpang na kebenta jong pi ki khun samla lengba kani ka YouTube channel haka kerteng ba thiang tam ko jong utrai ba unong prim jingi u Jesus Christ ngayeng hangni ban ai kublai Yut sondi bakamen badap kerhai yapi baro ngamla adu ban klem da ai kublai ya ka program komiti jong jing seng samla jong ka balang maungap hangni ya ka ba phla ibin ban ai ban talem yang a usakri uberit ban ya sam ka kubor ka ktin ko jong blai lengba ka di ka sngi ka ba kerpang jongki khun samla kani kadai kata ka yut sondi ya ka ba ka jingsang samla ke jepi synod assembly kalapan baik renti bandrakhi ya ka yut week bat yut sondi mentau snem arja arpau hoi wala kaldon ka jingkhang lat namar kani ka lockdown jong kani ka jingpang khlam covid-19 hoi la sisa nyem yo su ban rakhi halaki jong ki balang ban sakri lang haka yeng ka pakentang ya ublei walong nong pun em ujangi rengi ai ngu pat namar bangi yo lengba kini ki kor ki social media ban rakhi ya kani ka youth sondi lengba ki program ki paper kham tam ban sha skor ya ka tien ka jong ublei haswa bagi nya saprang ini bentak ketin ko jong blai nya pendam blai ka jing duai ka buram ka jing ro atrai ka long ka teng ka jong mi ya ka ba mi ku kenrat mela pli ni ka lahat sa sien pat kum ki khun samla jong ka balang ablai bagi yo banya simenta ni ka por kum ki khun samla leng ba ni ka balang hang ne po mau ngap bareng kat bagi khun samla ka badona po jong ka kasi jantia synod assembly ya ka bangin yo ban sakri ban brom mi ku trai ni ka sngi ka pakerpang bangi da dawai kerabit donan kat lembat ngi apa ni ka sngi ku trai kan dolong ka jingker khu ngi UP baro bangin da mat sisa ku trai ka bol ka jong mi bangin long ku trai kita ki ban da long sisa kita ka jing sai ku jong apeng ka pathai ba usakri jong mi bayang ni ka por kra saya sam ka tin ku jong mi donan kat lembat u ku trai ai ba ki baro ban sependap ba un sapla ba sa klei ka tin ku jong mi kan darbi kan dolong kan ka jalam ku jong mun si mu jong mi simtia trai ka po brangsa nama kita ngutrai pa unong pem jing Jesus Kristus pan amen ka tim yu sondi mentau snem ar hajar ar phau ka ong ha ka perthei henrei om jong ka perthei ha ka perthei henrei om jong ka perthei nganget ka ni ka tim ha ka ba ka jinga seng samla ka jepi synod assembly kelat jihit kalong ka badi por ha ki kisngi ki jongi om la ban len ban nganget ba ma phi ka jing sang samla mau ngap phi ha ba phi menjur bat nga ban ong ba ka ni ka tim ka kren ba ka thobet ya u ni ki kistan ki ba shisha ki ba phla ba ki ba sakhi ya u jisu ha ka jing shisha bat ha ka hok bat kita ki sakri ka jong blai ki ban sakhi u khlam jing ting le ne khlam jing ri wat la da dei ban sa keno wat la dei ban sa penchitam ane wat la dei ban sa iben ru namar ka ni ka thim ka long ka thim ka bei dei por bak thau kham tam ya ki khun ka jong blai namar bengi em ha ka ni ka perthai kum tangi dei ban sakhi uru sekaperthai bangi long ka jing sai ka jong Jesus Christ laong ladan ngakwa banyi thukana ladan ka wei ka por ladan ka wei ka briu ka bakerteng ka Miriam laong ka ni ka briu ka laong Kristan hapo kithan Egypt hastai po kahakari Middle East long baka ka ni ka briu ka bala priang yo try jing Jesus Christ kalan ka jingai ka scam hadu kata ba ka ni ka jingai ka jong ka
kada IT sahau Jesu bat kaladan ru yaki khun ki ti ka jongka rei ka ei ka baja ka long bak kadon kajing sha pan chitom lamba kini ki le no ISIS bat kani kalong kami haba kala tip haba kala bana bau ni ulok ujongka ula syakem no bat laong ba la don kajing pelai lamba ki video ban cry kli yau ni ulok ujongka bat kini kila no kila le kumno kila ong bau di ban len no yau Jesu balda len no on penyap yaki on cry kali reka ke bangi i kalong ba uni ulok jong ni ka Miriam sem la len yau Jesu la dan ka jingin ka scam bat sem la len satya bat la ong ba hadin ba kila penyap kai ka basu tanat kalong ba kani ka Miriam ka tengah jong uni ubriu ubala syak penyap kam syam las ngosi walah dengan kita kajing du no ya lau jong ulok uba i namar kas ngot hu bat ka ong ba u Jesu uba ka kalanget syam la eno ya ka namar ba u Jesu ulong nong pentengan jong ka kata kalong kabang isngot tanat man perkat bakal ka briu kalong kala sakhi yo Jesu bak kam sem na sngo shep ting kam sem na du jingkerman hai kalong kala ai ka burom yau blai kata kalong ka kubur kabang i bahap teng juni ki sngi kabang i mentaru bakom ki khun ki kristan ki khun ka jong blai ki khun samla kilong kemi kilong pa ka dei yangi bangin sakhi yo blai ka dei yangi bangin ai ka burom yu la ka nu nong rem ka gospel ka jong Matius kalong basipo ka khot ka balai puar ka ong unu bano tiu ban plai nga khamat ki briu ngaru ngan plai u ha khamat ukpa jangau ba beneng henrei unu nuru uban len nga khamat ki briu ngaru ngan len yu ha khamat ukpa janga uba ha beneng lada manga mangi kami khun samla lada manga mangi kami khun ke jong blai lada ngi ong bangi sngo le ran ban plai ka teng ju lada ngi ong bangi sngo shep tieng ban mani yu ban sakhi la ka jing trei ka jing ta ha ka yat ka yang ka jungi hatu ka ei ka jing mut ni ka dor jong jong kristan ka jungi lada ngi shep tieng ban sakhi yau Jesu namar kata pra bangai bi ik mi khun ka jong blai ngidon kam nama kita ban pen klanya di ban long kita ki bala pen dap pura ya ka jong dap ren yang ko jong ukres ha ka jing em ko jongi bala da ngiru ngidan ka jing skonsep ting ban sakhi yau Jesu yang ngai bau Jesu run ong namar ba phila le ra nya nga ngar ngon le ra man phla ha khamar ukpa jong ba peneng u Jesu le thu khana ya ka jing thu khana ka ju halo jong lu melangi pek ke gospel ka jong Matius kal nang basan ka khot ka bakha saw ter kani ka jing thu khana ka jong Jesu haki senran haki bri ki bawan man sngap ka khubon ka jong ula ong kum nu khamta ma ki haki tu bala priang yo Jesu ong phi long ka jing shai ka perthei phi long ka jing shai ka perthei omla ban bu ri ka snong ya ka bala bu halor jong ulum kata kalong ka ei ka bamangi ki khun ki jong blai ngilong ka jing shai ngide ban phla ngide ban pen i bangilong ka jing shai ka jong Jesu Christ ka benta ka bang kwa banya slok ni ko por nganom shim ka thim harian kren yaki benta na ni tin ka jong blai ka benta ka bang kwa ban bu ni ko por kum ka phang padeng kalong balai u Jesu ulayam balai u Jesu ulayam lapan song nong rem na ka gospel ka jong Yohanes sikal nong bakhat wei ka khot ka balai pusan ladangi puli ka gospel ka jong Yohanes pensem ba ka long ka bakham kerpang na ki wei pat ki gospel ha ka ba ya thu yangi bau Jesu ulayam imar ka don ka ai re ka jinglong ka bakerpang ya ka bau Jesu udan ka jing sngo sen ai udan ka jing snolem ka ba jiliu baik kalau penlong ban pensok mensim hau hadu kata nak bentala ke jong ki briu ke ba ula i .
Kakubor namar kata hakani kesengi. Kakeli yang hayang iru. Balai ujusu layam. Kat ujusu kun jong ublay. Ulala lane ulayam. Kataw ko baning kong kalong. Ba ujusu utip usngot hu. Ya ka jingkya kason. Ya ka kya kason. Bat ka jenjar jong ubriu ha ka perthai. Dei na kata kadaw ka pausay ba ka pausenaru. Kat hadu ba ujusu ulawan sing ka perthai. Ban IT. Yala ka jing im ban penret iladi. Na ka benta ban pen im. Ya ki wipat kadi kata ka jing sngo ka ba ujusu don. Ka ba ujusu kum ubriu ulawan sing ka perthai. Ban don ha ka benta jong ubriu. Ya ka ka ba umat ya ka jing Pika benta ka penlong yu jusu ba unyam. Hakani ka lanong ka ba khatwe, ka khat ka baning kong terter. Kaya thu ingi sapang ka jingyap. Ka jong ulasaras. Henry balay ka hadu ba jusu da yam ka daw. Kalong imat ba jusu la don ka jinga day ka ba jan Bat ka ni kalong yeng. Ujusu kan mau. Sungo Ya ka mari. Nakani ka senong betanya. Namardai maka kabala pensle sisian yau terai. Dah ka jing sle. Bat kala nyat ru. Yaki kejar ke jong ujisu dau nyukli jongka. Kata kala pen ka jong long red kani ka meri kala orang pendem mak jong ujisu. Henry ka ka baja. Long banang yahat kapur. Ka jing dei ka jong ki kala nang te song baha. Henry bau Lazarus upara jong ka meri. Bat ka martha. Laong bau loyo pang kajing pang ka bajur hadu kata-kata. Bat hadin ba kilat, hadin ba Lazarus loyo pang mong ka meri bat kamartha kila pak khot yau Jisu. Bat kila ongku try hakmi uta ubami upang. Bat ujisu habau loyo sngowe kata kubor. Ula jubah bau loong. Bakani kajing pang kamlong sa kabanyap. Henry nakabenta ka buram ublay. Baon pendan buram yau kun ublay. Daka. Kata kalong ka bangi bau Jisu usngot hu bakan ni ka barok ka bawan jao Lazarus kalong bau Jisu on pen ki kampla ka jong blay. Bau blay ule ki kampla ka jong u. Nakabenta Lazarus. Henry ka baja kalong bawalaw layo sngow ya kata ka kubor. Lang bau Jisu ulanang sa arsngi. Ha kata kajaka ka bau uladon. Hadin kaniru ulaong ila kejong kisenran. Jangan nyelet pat sajudia. Kita kisenran kila yaong hau. Ko kenran dang sibet sen kita kijiu. Kila yawat dong banlen tem yang yami. Timan salet hang tapan. Pi kani kejeng wat dong. Kami namar kejeng namar ka bau Jisu lele ikan ba ula penpet ya ubriu ubala kamat la. Penpet na ka gospel ki onis kelong baka kendai ka khot ka maningkong terter. Kum tau Jisu le yathu. Ula ong hatu om don khat ar kenta sisngi. Lada ununuru uyat men sngi jan thut satya. Naba uyo ka jingsang jong ni ka pathai. Here lada ununuru uyat men mit ula ban jan thut. Nabakata ka jing sai kam don hu. Henry ula kren ye kini kikairu. Ula ong ru haki jong kisnan ka jung. Baula sarasti omdei baula yap. Henry ula yo thia. Bat ngan salej ban kersiu yu. Kum ta long hadin bau Jisu ula wan ula shem baladon ba uladon lupa sausngi hapo lum jing tep ba ulas saras ulayat ladep an tep yu ti laong ba sibu na kijiu kepalewan ban skolem ya ka Mary ka Martha ha ka bagala ngosi namal bakila du no jong parau jong ki kilawan ban pentgen yaki nakawan tau para ubaki kila du no Hare wala ka tapat. Kam semla ajing honeki. Hare ditat hadu bau Jisu ulapoi. Kamartha kala ong kutrai. Lada me meladan hangni
upara jonga om dalayap. Hari mentaru ngatip baki ki eru. Kat kiba menpan na ublay ai hami. Kani nga martha ka sngu kemen ba ka sngu skam ru bau Jisu. Baladau Jisu undon bau ni ulasaras upara ujongki onom jendalayap. Kata kalong kabaka Mary kangej baladau Jisu don bau ulasaras onem. Bar kalong kum juru ka Mary onda haba kala tip bau Jisu lawan. Kala yang joj ban laong kala lek kum nu. Kala lek ban dem ngon hakikat ke jong Jisu. Sengap kala ong kum nu. Kong kutrai la dami meldon hang ni upara jonga om dalayap. Kani ka Mary ru ka ngej ya kata. Hari hapreng bakum kata kapur. Ulai i baka Mary bat ka martha kila yam ngosi hadu kata-kata. Ringkat kita kijiu ke balaya wan lem bat ka. Lang bau Jisu ru kata kapur. Ulai i baka Mary kila yam. Hakata kapur ulu ula ut. Hala kemen siem ba ula kuslai ula keli hang nu pilaya bu ya ula saras bar Jisu ula ong bar bagi lapen i ya Jisu bau ya ula saras kila dep ban bu ban tep bagi lapen i u hata kejaka kabala tep. Bat Jisu ula lek kata kejaka kabala tep ya ula saras. Baula ong tu klieno yo tu mau. Hangta ka martha ti kala ong hau try. Kala ong hau Jisu. Ku try ka tati. Ula utung na ba. Kala long saw sngi hadu ni ka sngi ka bamenta. Kaman to shu ku Jisu bamen lek sha ka jaka kabala bu bala tep ya ula saras na malalong saus ngi menta ula puot balas ma utung ru bat hadu kani klimat ka baman habot kadu ni klimat baru ni hadu kani kapor long ba kam ngej bau Jisu ula dep ban ong ula dep hak tin lupa ru manswa ban ong ba u Jisu un sapen i ka buram ga jong blai baraba u Jisu ula khmet ila ki khmat salo kupa. Hakata kapor ula ong ula dwai sel jong pa bolong kola saras dakamen sim ko wasngo khia tumi no bat hangta hi ula saras ya ka balate bala sop bat kti bat kejan dak kijan sop long ba ulami bat lapen empat yu kata kalong ka kamba hakaba u Jisu ula le Hapleng jong gajing ngosi, hapleng jong gajing kuslai, kabaka Mari baka martha kalamat, hakalong yeng long sam gojong ki. Hari kila yo mat, ya ki kampla. Leng bau try jing Jisu Christ. Katu kani ki benta ka mga kwa. Ki benta ka mga kwa panamudan ani ka passage. Nani ka lenong. Banya puson balay bau Jisu layam. Ka benta ka paningkong kalong. Bau Jisu ulayam namar ka jing pai donut ya ka ying ka jong kamari u Jisu namar ka ta la sa ban su ngap tang haladi re udawan ban pen pau daki kam ban yarap ya ki balanot jong ka kem khat ha ka jenjar ha ka sosat bat apleng jong ka ta ka jing ka dum ka jong lo ha ka ying ka jong ka dei na ka ta ka daw hakaba ui baka Mary baka martha kila yam pa donut ba kila jauh umat henry ka jingdu jikremen u Jisu hapleng juga ta ka jingdu jikremen kala pelong wat u Jisu ru ula yam hoi walau laong lupa ba on sa penpau ko brom ko jong blai henry hakata klimat la klem da yam namar ka jingdu no kajong u ya jong perlok ula saras bolong perlok ba hakipor ke balalen kani kalong kajing sisa bahaba unu ni kanunu ki perlok ki bangi ju ka bangi ju ya rengkat ngi judan ngejeri ka badan
Nên ngilai ie la kalong si perlok ke jongi ke bangi ngilai ie thon. Lesi ki baying wasam ko jongi imei pa u jongi na ki man ki para ko jongi. Hari lada kita ke bangi ngi ie kila klat no. Na kani ke perthei kanungi pai do nur kanungi jau umat ba kanungi nyimla ban klem das ngosi. Ba pringum kata kapon ngit ba manga mangi ngila banong. Bangila ban jau umat. Banong bam onom don monu belaban pentingan belaban ai ya kajingnya slok hapring mukum kata klimat barapring mukum kata kapur bau jisuru ulas ngodiau ulan kajing ngolem naga benta ka ying kajong kamari bat kamartha ya ka bakila mat ya kajing ngosi kalong komju wada kajing em kajong aba jingiru habangila de bandu no kibe kibathan kajongi Hapleng juga jong ki ke jing skosi. Tu tip banom don menunu belak penyerap. Ondom don menunu belak pen ai ke jing pentingan habakum kata kapur. Ritang utrai jing ujusu kres. Ba ujusu ulawan penyerap. Hapleng bakum kata kapur ke badan kam. Ulal lej syaka ying jong kameri. Ban pentingan ban ai ki kam tam ban yi ya ka burom ke jong oblei. Ya ka ba utrai jusu ulal lej. Compare ke ai ngilong bar ke ai ke bangi ngiyahat ke ni perthai ladangi mahat ke jing jar ke bakat nu ru la ka bol ke jong ubriu ke jing nginom la ban pentengen nginom la ban ai ke jing hun hari ka ketien ke jong blai ke pen sisai ke ta nau ke siti u jakob kal nong ba saur khat ke pra ong tu wan hajan nyo blai ti un wan hajan ye pi tu wan hajan nyo blai ti un wan hajan ye pi nganget wat apreng ka jing em ke jong ha ba jingi Bu nangi ngilak bandan ki kep ke bangi mat ya ka jingku slai la bandan na preng jingi kilak ban ngilak ban mat ya ka jingduk ka jingkudu kani bun sin ka ja ha kilong kime kilong kapa ki ku slai kum ban pendap ya ka yeng kesem namar ka jingduk ka jongki ban besar ban pendap ya ka yeng kesem Bat om tangga ta don ru kejing jenjar, don ru kejing pang kejing sitom. Bat nama kata peng mukum kita kejing jenjar kejing sitom. Nyemla ban klem da kuslai. Bat jauh mat. Balong ladon sisian hakawai kapor. Ladon uwe ilong kemi. Namar ka jing jenjar, bat namar ka jing kia mensim, bat namar ka jing sitom jong ikun ijongka. Ila kuslai eru ta namar bau niu kun jongka ujuk pang ujuk sitom man kasngi. Bat ka kuslai kum taman la kasngi le kum nu ken ngala julet sim dawai ban lut ki hajar, daki ban let ski babun ki doktor, ban yo ka jing pen kia. Bat nganget ba ba ka tia man miru ka ju jau mar ka ju kuslai. Yala ujong ukun. Hari kata kalau penulut ke sepak kapau, ban sim dawai, ban let segi doktor. Hari kam sem layok satya, ya ke jingkot. Hari kau ikut sengi long, bakal lamut ban let sim dawai. Kalau poi pun ban, syah ke jing paknya pak kliam. Kalau poi pun ban, syah ki ke jinget, kabaya per nak ki wei pat ke jinget, ya ke bakah ke langit. How Jesus Christ. Kata ka di ka jinglong, haka jing em ko jingi kum kibriu, habangi em hakari partai, teng apreng ka kulat, apreng juga jong ka jing jenjar, apreng juga jing kuslai, bun sien, ka pelong yangi, bangin arta tien, bangin nget jau blai. Pra bangit ye ki kun samla. Ka tien ka jong blai kam kalong ka tien, ka ba o ya o bat ka ba amen. Ladangi ngi wan show Jisu, on ya rap yangi. Matias kelong kabakat wega dekat kabak arfu pra kaong. Tuan hanga pi borok kiba taj bagi kiba kia ka jengkit dengan penjam ya pi. Bat ngi iya kata. Babun ki kun samla ki digisngi. Hapeng juga ni ki jok ki ya. Kiba ka perthai ka lanang roy ka lang ka jing nang jing start. Bat kalau roy apeng ka jing nang ka jing tip. Leng ba ka science at technology. Bun ki kun kila sedang ban start ban yo ke jenang start ani ke perthai haba kila sedang ban pelut ke spa ka phau ban pha ki kun ban lech ke jeng puli ki ban yo ke jenang jeng start
ban lej saki school ki college ba ki university ki ba pher hare anda ba kilami na ying kilong ki khun ki ba riu blai kilong ki khun ki ba ko ngu ki me ki pa hare da ki lapoi sa ka puli ka jong ki bun ki khun samla kita sedang ban ngop haki ke jeng subha kita sedang man kirni haka jing di buan kita sedang man kirni haki ke jeng subha ban nyelek kemen bar ki prasam la jong ni ka perthai kata ka dei ka jinglong ka bangi i bangi em haka ni ka perthai ladangi nyemlong kita ki balap king atiar nyemlong kita ki balap penjanai ladi ya ka jing dap pura ka jong ukres nyanget bangin ngop bangin kelon hagani ka perthai wat langi ong bangi sko sarang bangilong ki briu ki bastat ilong ki briu ki bariu play na ka yinga sam ka bariu play hare to tep bahagani ka perthai ngin mar sibun ka jing tenju ngin mar sibun ka jing hana ka ktien ka jong play pra bangai bi ki khon samla kaju ai ka jingkremen ni ka jem gojongi ka kitab Isaya ka lang ba sop khwe ka khot ka si phau ka ong tu wat sep ting mi naman nga long rengkat pat mi wat ngoma naman nga long ublei jong mi ngan pensat bor ya mi ho ngan nyarap ya mi ho ngan kersan ya mi da ka ti ka mon ka hok jonga ublei ubangi ngi tu tiep bo don rengkat pat ngi habangi don hang nu habangi sekri yo ublei habangi penon buram yo play udon rengkat lembat ni bat ngem dei ban ngoma bat ngem dei ban ngol sep tieng namar ublay udon rengkat kabenta ka paar ka bau jisu ulayam udon ka jing ngolam kalong bau jisu uyam namar ka jing duna haka jinget ujisu uyam nama ka jingduna haka jinget kalong ka jing sama kum ki briu bon sin habangi em hakari ka perthai ngilong ki batolot bor ngilong ka boduna la hakalong haka jinget ka jongi kumbangi iru bakane ka Martha ka Mary wat abau jisu ulaong wat abau jisu ulaong haki baon sepen pau ka bor ban pen khia hari wala ka ta ka Mary ba ka Martha kidang don ka jing artatien bar ki ong ban sepen empat ya Lazarus kidang mut ba on sepen empat ha kata ka jingwan ka ba arsin ya Lazarus kim nget ba Lazarus on sa empat wala ba ulayap bar ka ke bangi iru bar ki senran ka jong ujisu habau jusu lo ngai ki ya ngin le sa judia ban le ban nyalap ban ai ka jing hikai ban pen khia ya ki nong ban pen khia ya ki badan kami ka bamat ki jing jenjar ki senran ki las ngo shep ting ong ka tin ka jong blai namar ba ki ong ba on sa len them ba on sa pen sitom nama kata ki ong kumnu ka ngin le sa tapat ka bakum kata ka jinget ka ki senran wat laki la don na kamat akiti kijat jong ujisu Henry kidang duna haka cinget ngiken mau ya kisenran ke jong ujisu haba kila don na pleng jong keduriau ha pleng jong ka jingki jong ka eryong hawa kila dei bernya lej ba ujisu naka wei ka jakas koi pat ban ya song da kiling kenda ban lej naka wei ka jakas koi pat ban ya lap ban ai ka jikai ka gospel long baki senran anda apa kila don ta kaling rekat ba ujisu re ujisu ulayo thiano ta kaling ban na baliyo thia ta kaling long bagi ki senran ke jong ujisu hapreng magum kata kapor ha ka jing ya ta kaling kila king long bakalawan kan san kal eryong ka bala be kerthep bakila sngo shep tieng haru ka tangin le kum nu ken kat kani ka eryong ka balawan kila persang ban king na jing start ka joki kila persang ban yele de ka bor ka jongki namar kilong ru ki sendan ki ba jumlin ba namar ki jolong nyong tong dok kha ba kilong ru ki ba start ban king lieng kim sngo patiau ban khat yo jusu kila persang ban ya king kila persang ban
ban perlai kata kaling sasiliang jong kata kaduriau. Hari apa yang kata jeng persang kau cekila ong. Bakal sedang ban ngam. Bakal ni kau jeng ki palo jong kaduriau. Sedang ban dap kata kaling baki kisong. Ba ujisu lengai uyot tia. Hari kini kisendang jong ujisu. Kem syam la tre satya ban lek ban kersiu yo jisu. Kem nak cuma kan mau bau jisu ulang ubadan kabor. Bat anda balakut lahat. Kem sekolah asyuk ban persang dal di pan. Bat hang ta kikin mau pleng ujisu don. Bat kil angin lek khat no menta yo jisu ban angku trai bangilas dang ban ngam menta tuan menyerap yangi. Hapleng jong ni kejing jenjar, hapleng jong ni kejing Bat apleng bukum kita kapol ang ujusu laki nang ta. Pinlap na gospel jong Matias kelang baprang dekat alpun riu. Ujusu ula ang kumnu. Uti ula ang haki. Balai ba pilong ki ba syep tieng. Api ki ba rit ka jenget. Onda kum ta ula ki ula seneng ya takal Bat ya keduriau ru. Bat kalalong jai. Kata ko nung kakamba ka ba ujusu. Ula banle. Baik kisendra nama kata, kita kelet yo jisu wala kita na senda jong u. Kata kali ke jenglong, kebangi kum kibriu. Ngiduna ke jenget, ngiduna ya ke jeng IT ke jengi, ban ai show play, ban sakri yo u ke CM ke jengi. Ban namar di nama kata kata la bandong, babu na pleng jengi kilong kemi kilong pagi kun samla. Ha kali ke pertai. Ngi ngi kelon namar. Bangim don yau jisu. Bangim don yau hagada nuhut kejongi. Bangim IT ladi. Ban pendem. Bat bandon kat lembot u. Jisu haru wani kapor kejongi. Lalangi pai su. Ulong unoy rap. Ubajan tam. Laong ladon wayu briu. Ubalangam hakajing thala. Ba uni ubriu dik ka kerteng ngu kolong ubron lo not. Henry hadin ba ula kala ka bamut. Ublay ula khot ubanya lap ka gospel. Lang ba ka wi ka por. Haswa ba un kren un ya lap ka yaktin ka jong ublay. Un ya lap yau jisu. Lang ba sikun hun ki briu kilawan bat long kilawan bandrung hapo jong ying mani. Bat onda haba kilawan hangta. Kila ai hu ka wi ka city. Ba ulah sim eta kasiti. Bat haba uni ubron lu not. Ulah puli ya ka ni kasiti. Ulah sim bah kata kasiti. La tho lut ya ki kam sniu baro ki ba ulah le. Haswa ka jingkela ka bamut ka jong. Bat kila tho kumnu. Ba uni ubron lo. Unut banyalap. Haba kum kata ka jinglong ka ba ulale ya ki kam sni ka babun. Bar hadin manu bronlo ulayat ulade ban puli kata ka siti. Ulayeng banyalap. Bar aswa ba on kren. Lang ba ula puli ya kata ka siti. Hakamat jong tau pai ba. Ubalawan man sya skor. Barok kiba tho akan ka siti. Kilong ke basisa ulaong. Hot baro kita kasi ke batho. Haka ka bangala puli. Kilong ke basisa. Henry uong. Katnu kalong ke bapala. Ba unong penem ulas sat. Bat lamap ekipop. Dakas nam jong u. Uong ngayeng hang ni. Ban keren ban khot ya piru. Ba pen diang no kloy. Jauh niu jisu, kom unong penem ujong pi. Kata kalau enggak jinget kanong niu sakri jong play. Hadien baula kala ka bamut. Na ka jingem sko ba juri ka patai. Hari sko rem satya. Baka ka ba ula le di patai baro. Ula don na pleng jong ka jing telot komu briu. Ula le pa kamat jong play. Hari hadien baula kala ka bamut. Ula IT thamai. Shau Jesus Christ. Kasih ti show yones peningkong kelenong peningkong kata khot ke bakandai. Kapan kan mau ngi baktin beli ke ong ladangi plai ki pop jongi ulong ubayai ne bat ubahok
ban maaf no ya kita ki pop jongi bat pen khu yangi na ka jing bom hok baro kata ka de ka jing maaf ka jong play kata ka de ka jing kular ka jong u yanga yangi ladangi wan hajan jong u bat ladangi kloy ban piang nyau jisu u kloy ban maaf no par ya ki pop ka bangi ngilale baro bat ka benta ka balai bat ka benta ka bakhadu kolong bau jisu utip ya ke jingja bat utip ru ya ke jingya syam jongi la kalong ha kanu konong rem la kalong ke jing sngoba la kalong ke jing sngosi la kalong ki baro ka bangi kendu hari ka jing em ka jingi hari ka pathai hoi teng teng ka ni ka pathai ka bangi ngi em ka don ka por ha ka bangi snголong marwei ka don ka por ha ka ba kum ki briu habangi mahat ke jing sngosi ngiong ba om don su monu nu bala on pentengen bala banya rap yangi habawan lap kum kata ka jing tenju ngisngau batang mangahi simet ngamahat ini ke jing ke jing jenjar bat teng teng habawan kibri kiwan ban a ke jing slok ngi don ke jing artatien ngim sngo tengen bat ngim sngo don kan nu ke jing rap bat kani ke juja ke jing long la don iwei lan ka wei ka khana samla long hadin bakala mahat ka jing skosi ka jing khlat no ka kemi ka jongka ba ade ba kemi ka jongka kala khlat no na ni ka pathai bat ngali kendu bat i bat ngala pentengen ban persang ban ai ka jing slok hari kani ka khana kala ongkum nu kolong nadu bai mei la khlat no mentala ars ngi ngas ngosi ngas ngo bam don sum nu lawan pentengen nama ngala ngosi du kata bros kata nga habang ngadon kam mi jiarap email jiarap nga habang hadon jis ngosi thang email ju pentengen nga hari mentati ila khlat no na ka pathai manusu ban ai ka jiarap ngala persang ban slok bat i ngala ai i ban pentengen i ya khatin ka jong blai hari i em sekolah ban pediang ya kata bat ngalaong kumni ngalaong ken mau baba watlang ngam semlamat ya kejing pang ngam semladon ka jaka ka jong pi hari ngatip biang ti ba pi sngosi ru ba ujisu udan senda jong pi kalong kum ba ubriu mu haba udan ya kejing thar ba ulathit ya nu ko juti lada don uprek ubathara po jangka hoi utu briu ba phong na ne ko tu ko briu ka ba phong kila ban sngo thu ba uthar tu prek om don monu bala ban sngo thu ri tang tu briu bathar hari on le kom nu ban tip ya ka dau ten rai bala snai tu ko juti dei tang utu unong chna juti ubatip bat tay dang mau dang ilai ban ra sa ki musi kan su kan sna bat kan pen bha nya ka kila ban tip hang nu ka jing mong hang nu ka jing sniu bat la ban pen bha pat ya ka bat la dang idon ka jing sistem ka met ka jing iru la dang idon ka jing su ka met ka jing i tu tip ba manga mangikum kibri nginam la ban pen khia daladi ngidon kam ban le sik doktor bala bang le sik doktor kin sngo thu kin ai ki dawai bat kin ai ya ka jing rap ban pen khia ya ka jing pang ka jonga bat jongi nge ja ka di ka perthai don sibun ki briu ki ba mat i jing sngo si ka thang ki ba mat ka jing jenjar ki ba mat ka jing e henry na ki doktor juga perthai na ki briu ki bala ban ai jing pen tengen nga ong ye i ba tu tip bau jisu udana sna jong pi ula ban pentengen ya pi kasih jokap kalenong beningkong rekat bakat ar ka ong suk utau briu baya sha e jing tenju da ba habala tenju yu on yo diang ya kata kapan sengat ka jing em ya ka bau trai ula kular ha kita ke ba i yu suk kita ke baya sha e jing tenju na ba habala tenju yu on yo diang ya kata kapan sengat ka jing em ha ka perthai ke bangi em tu tep bangin ma sibun ni ke jing jenjar
Hari itu tiap abangi ngiwan. Abangi pan khmat jong blai ya ka jing yarap. Ukloi ban yarap yang ba jepi. Ka gospel ka jong Matius kal nang ba nyo khot ba ka ba nyo ka pen si sai ka ta. Bau Jisu la ong tu pan tu on sa ai pi. Tu wa te pen sa sem tu ti tu on sa ple ya pi. Na ba baro u ba pan u priang ba wat usem. Bat ya ba ti on ple. Kan nu tam ki kimi ki pa ke jong aba jong pi. Haba ngi ki kun haba ki kun ki pa ni ki kimi ki pa ya ke jonon kam ke jong ki wa malakas ngi. Ki a yang ngi ki pendap penbiang ngi. Kat ka bangi ngi dawa. Kan nu tam ladangi perkat ya ublei ubangi ngi sakri. Ublei bangi mani. Ulong ublei ubakular ubah ho yo oi. Bar ubah em. Ladangi pan ba ing dewan ladangi wan hasenda jong. Kajing roi sos nei gelong balai khot ar fu ar ko ong. Kalong na kajing isnei utrai. Ba om sem la bam du yangi. Na ba kajing isnei jong kim du. Kilong ki ba thamai man ka step. Ka ba krau kajing ne jong mi. Kata ka di kajing kular ka jong blai. Ba wala pleng jong ki e ka bangi mat. Ya kajing agri ka perthai. Kam tam makum kani kapol ka bangi mat ya kani ya kajing ya sem kaji kendu jungi lengba kani kajing pangklam ka bangi ngis ngotu nang nu kawan ban nang nu kami bat lanu ngin sem kani kajing penkia hari hanga inga sem makini ke baro kani kajing tinju ka jong blai ladangi ngi sania oblai kam don ka bor jungi perthai kam don ka bor jungi kajing kaban ong yangi ban pendu jikermen Bat kam don ke banom la khmat jong blai. Kini ke jing pang barok ke bawan ngani ke perthai. Kadai yang bat yangi. Ladangi phai so blai. U blai un yarap. Ba blai un ai boringi. Bon pelat siliang. Don sibun ki brio bakum kani ke por. Ka jing ja jong ni ke jing pang. Ki mat ke jing sngosi. Hapleng jong jing kuslai. Hapleng jong jing sakren. Hapleng jong jing sngo diau. Tang kita ki ba mar ki sngo thu e katang Henry hapreng juni ke baro to te babangi phan habangi wan sajan jong blai habangi pendem mildi bat abangi wan hasenda jong ulong unong pentengen ubasisa ka kitab sam ka basis pa lai khundai ka khot ka basau ka ong naba om don ka tien hau thli jonga Henry khmi ku trai metip ya ka baro Kom ki bring ngim lak ban sngo thuk ngim lak ban batai de kitli ki batnget ke jongi ngim lak ban mudur rei ublei utip ya ki baro wat aswa ke jing penlong ya ka perthai wat aswa jong ke jinglong ke jim ke jongi wat aswa bangin mi skne perthai ublei ulatip bat ublei utip ru ya ka jing mut jing perkhat ke jongi utip ya ki ke bangi perkhat ru ke jongi jerim ujeri maya upin kan mau naklanong ka bakhat nyaw khat ka basi phong tu uang ngau trai ubayit ya kadok nut ngaten ju iki khlai kat ban ai hau wei baro kat bakum kilenti jong u kat bakum uso kejingle jong u ublei ubangi ngi sakri ublei bangi ngi mani ulong ublei beron kabor ulong ublei halor ki blei baro badai tang mau ubay iyangi kumbangi long ipaw kri ka perthai badai tang mau ubala banyarap ya ka jing em ka jongi ba utip ru komnungi perkhat komnungi puson la ka long ha ka donut ka jongi la ka long ka jing tre ka jing ta ka jongi uyu iu tip lut namar ublei wong ka peneng ka long ka khet ka jonga bat ka khendau ka long ka jayu ka jat ka jonga namakata pra bangai bi ye ka tien ka jong blei ka khot yang ha bat ngi ha ka bakom ka ni ka por Bangi ngau thu bau play bangi ngi sakri hapreng kini ki sngi ka bangi mat ye ka jing kumba ka meri bat ka martha ba kila mat apreng jong jing ya lenti ka jong ki kila di ban mat ka jing ngau si kila ban mat ka jing mar thang ya ka jing ka jong ki hapreng jong jing do jikmen ha ka ni ka perthai hare kila mat ye ka jing men ka ba krau tam haba u Jisu udan uwan banes lok uwan bandar ka lemat ki Kila mat ka jing pentengen namar baki don yau Jisu bakila khot karpat yau Jisu
bat nama kata kimat ya kajing pentingan kajing khot nama kata ki khun samla kilong kemi kilong kpa ha kadika perthei ka bangi em tu ai bangin long ke bayai ne au trai ha pleng kini kisngi jong ni ka perthei kabam ne ka perthei ka bakla na ka por ka perthei ka bam don jing suk ka perthei ka bam la ban ai ya ka jing ja thai ka bapura hari ka dei yangi nama kata bangin phai so trai ban pen tiep so u ya ki e langi don na pleng ka jing kuslai ko jungi langi don na pleng jong ki kam ki jam ko jungi hari ngi di ban pen tiep so u para bangai bi i ki khon samla tu tiep bangi em hakari perthei tang sisien henry kumnu ngin le nak mata kani ka jing em ko jungi nak banta kaburam ko jong ublei ni ngin em nak mata ka buram jong ni ka perthei ladangi kwa ban lan ka jing babi tu ai bangin em nak banta ka buram ko jong ublei ngi em hakis ngi ka ba e ngakhot nama kata sa sisien pat yang ngi ki khon samla lembak kaktian ko coba pinkan mau yangi bakat bangi dang em hari perthei hapleng jong ka jingkala tu tep bau jisu ulong bom jukala ulong ublei henen menta ba si bom jukon onam kala uyai ne bat unyai ne ru saki arta ba jong ka em ko jongi kat kitab sam ka balai phunyo khot basau hang tu ka pinkan mau yangi bat ka ong tu pen sungu bahai le di hau trai ti on ai hami ya ke jing kwa ka donut jong mi tu pen sungu bahai le di hau trai ti on ai hami ya ke jing kwa ka donut jong mi tu ai ti ya la kalenti hau trai tu san ya ru hau ti on penlong ya ka kata kalong ka jing kular ka tin ko coblai kata kalong ka jing kular ka basisha kata kalong ka jing kular ka bajanai kata kalong ka jing kular ka ba om don manu la kular ya ka jing em ka jonga ba jongi ladangi sanya ladangi pensu bahayo blai tu tip wat abangi em ma pleng joni ka jing e juri perthei u blai u long no yarap u bajan tam u jisu lawan chni perthei nama kata ulawan ban yam ulawan ban pen pau del ripat ban em ni ka do ndak banta ban long rekat lembat ngi ban pentengan yangi ai nama kata para bangai bi ki khon samla leng ba kan ka yut sandi man tau snem kan long ka ba hoi wala ka long ka ba khampe na ki wi pat ki snem ka ba ngi yo ban rakhi her yang he bat tu ai ba kan ka snem ka ba ngi rakhi leng ba juni ki jingja baro ka ba ngi sem ngi kandu tu ai bangin sngo thu janai ba kan ka jing em ka long ka jing em ka ba kodor hadu kata ba habangi em haka hakari ka perthei ai bangin long ki sakhi ke jong blai haka perthei hane tu ai bangin nom long pat jong ka perthei haringin long ki sakhi ke jong blai ublei kur khu la bani ke jing slak la ba jing kapor ublei na ka banta ka buram ngo chu amen Ujing long jong mi ba pula me dap da jing is nei me sha shi tom na mar jong nga me ya ling ba jing me kit ling kor ba kya jong nga wala ngai ka lin ti me bat kem ya lin ti ya jong nga bangan om urni sakma Rompong perthei ka kring yang ngakam ha terwa namar jisu lati du yanga dakas nam ka papula
dador bamla banujor mula kam kintianga mentangan ang em ya pertai namar hima jangan ang ni kam day ujing mamayan kabate sang yanga ujing kabashisha kabam lindat no serta at sibun jing bangayan kapelat yangan anta kajing uji suyangan ungan rai ching rai yaro yami Bamilong usim kisim ungan syak shitom lem rubat ni Manla kalong bunsin ujing kemen makrau kan lang Ana akhir kesgilawan Menwan halor di o ban yeng Yalariw kut ban wan syau no Ujing mamayan kabate sang yanga Ujing kabashisha kabam lindet no serta at sibun jing bangayan kapelat yangan anta kajing uji suyangan kajing uji suyangan Namta ke Bromley, amen. Tingin kapor ngangit, ngilas nga pa sa skor. Ya kajing slok na kakitin kajong blay. Lingba jong pastor. Kublay sibun pastor kubor mapila ay plang jong ik na kapor. Tu ay pikini kisembo kantin kajong pi. Bapilakran haplang jong ik na kapor. Kin dayo jaka kimalang kinyap jong kinunut kajong i. Ya mangin tap yaki. Haki plak makan jam sim. Ublay nung kerkuy pi pastor. Kublay sibun. Tiyak ni kapor ngin ya poino askaway kabenta. Kata kalong bangin ni penwaino ikijis kri kajong i ublay kini janmit. Ni penpau kajis ngu ublay si hisin pan. Bo simle ino ingi ya kajing sakri lang kajong i nadu pasdang padu kini kapor. Patu ublay kajing suk. Unang kerkulang i pi baro. Ngin penwai kini kajing sakri kajong i ublay kini kapor kerpat sa hisin pat. Ya pastor ay kajing selok kini kapor in pelaj ingi na kajing kerku penwai. Togi penwai. Hakabawai no joni kajing sakri kajing pran brami kajong i mi atra kum ki khun samla. Ay aplay lamba joni kajing slok laba kaktian kajong mi. Kandalong ka bor atra kum ki khun samla. Bangin ang la ban yeng ban ya hari ka parthai. Om bangin long jong ka parthai. Hari bangin sakri ban sakhi yame ko trai. Haki por baro jong kajing im. Bar bangin pendon brom yami. Lamba kisngi ki por. Kabrang sa asla jini kandau. Batu da ay ru kajing ay kabarap biang kajong utrai. Ba unong penem jingi uju sukses. Kajing ij bahak kajong ublay kapan ki bam jukut. Rengkar ulem kajing so islok ki bahur ki bapan ken. Ki bapan saj bol kajong mensim bakut. Tu ay bagani kajing ku kenya syong sa. Ken syong dap kerhai rengkar bala kajong kajing sang samla hangni hapok maungap. Balam ki turu ki basngo ki basngap ki basyak skor. Yakani ktin kajong mi. Balam ki turu ki basakri penan bram yami. Hakani ka ribat klang sa talak kapathai menta ba siduki arta ke babam jukut halakarta amen.